Kani kalong ka khubor ban pentip syaparo kinong singsinong jong ka state Meghalaya khamtam yakito ki ba bu kali bat khamtam shushu yakito ki driver sngob haban pe yagani ka video namar kani ka de namta jongi ki banya kali namar hapo ka state Meghalaya hi mentai la nangbon ki kali la nangbon ki driver te sngob haban pe yagani ka video knang ba pentip kum ki kita ki khubor ki ba phidon kam ban tip Lembaka new motor vehicle offense and fine kabala sedang nadu ke sitarik ubnai ma chajar opsan ki ong kumni nakamta jungi ki driver subha ban kiar na kini ki ja jinglong bat ki ja jingjia yole se phingan haka fine ka ba he bha namara hakini ki snem ki bala deb ka fine ka dangret ladang ingat hakum kini ki jingjia rei menta usnem nadu ke sitarik ubnai ma chajar opsan kalami ka new motor vehicle offense and fine kabatmai te sngoba ban tip yakini ki fine lani yakini ki jing odor jong ka department jong ka motor and vehicle nam ta jungi ki driver ki bangat hakum kini ki jingjia kata kabanakong kum ki drunkard driving lani kita ki driver ki ba bu akyat banyak kali mensua ki fine sejar hadu khatsanspa handai menta 10,000 lane lada umsiu ya kata ishipo jaru un hapan shong patok ndriu benai bat lada siam lane lap biang ya uju ubriu bangat hakaju ka jingjia kata da ka ba u buat bat nya kali un hapan siu ya ka fine khat san hajar bat arsnem ka jingshong patok nakam ta gitu ki parlo ki ba nya ya ki arshaka pade ka longkum ni riding without helmet te sngobha ban phong be ya ki helmet lane ra be ki helmet ki jong phimo lada phimpong helmet ka fine kan dei shispa mansua mo dei menta pade 1000 plus license scrapping for 3 months scrapping kamut kinum aisu ya ka license ke jong phi lai banai banya ya ka to ka arshaka ka jong phi te sumar bha ka balai pade hangne na ka benta ki to ki driver ki bom deng ya usitbel mansua ka fine ka dei shispa menta kan dei 1000 na ka benta ki to ki ba pendon kam mobile kapor bakidangnya kali mensua ka fine ka dei sanspa menta ka fine san haja nak benta gitu ki driver ki banya ya ka kali klemra ya ka driving license mensua ki fine tang sanspa ndrei menta ki fine hadu san haja tengka nak benta gitu ki two wheelers ki basyong laingut ka fine mensua ka dei tang shispa ndrei menta ka dei hadu sheja te ngobha ki arshaka wat num syong laingut te syong bait tang arngut namta gitu ki driver ki ba nya kali claim ka insurance mensua arspa hadu sauspa menta ar hajar bat lai banai hap syong patok lane ladangat biang uju ubriu ka fine kan de saw hajar bat kajing syong patok lai banai nangta gitu ki driver ki banyak kali claim ka pollution certificate mensua syajar menta 10,000 bat kajing syong patok ndriu bena nakabenta gitu ki driver ki banyak claim akor pade kajing fine mensua ka tang sanspa menta 1,000 nakabenta gitu ki driver ki bom pelai lenti ya ki emergency vehicle ane ki kali ki ba kit nongpang khamtam kum ki kinja ambulan bat kiwi ka fine ya gitu ki ba sha ya gitu ki kali ki ban ya shakmat ka de shejar ndai menta 10,000 nakabenta gitu ki driver ki banyak step haki jaka apat ba ka fine mensua ka tang sanspa menta 1,000 nakabenta ki driver ki ba kit palat put overloading yong mensua ka fine ka tang 1,000 menta 4,000 ba nakabenta itu ki driver ki ba penjom kali signal jumping te ka fine mensua ka tang sanspa handai menta ka kiu hadu 1,000 ba syusyuru nakmenta gitu ki kimi ki kpa ki ba ainya kali ya ki khun ki ba hapo khat prasnem yo le se kingat hakano kono ka case ka we na pedeng kite ka fine kan de hadu arpusan hajar la ka de kano ka case mo ki ba hapo khat prasnem ka fine kan de arpusan hajar bat laisnem hap syong patok bat nalor ka jing sha fine an cancel ru ya ka registration jong kata ka kali sisnem bat anum ai license ya ute ukhna hadu karta kaba arpusan snem
di nakini kadau bang seong kadi kaba kongsan kaba pihak bentip namar kani kadi ka new motor vehicle offense and fine yangi ki banyak kali lani ki driver kamtam yangi ki khasi namar ngidang bun ki ba duna ha ka tip lani ha ka pule dangle te sngubha ban sngap ya kani ka video ka jonga bat pintip bat husiaru ban like na kini ki jingsha fine ha kate ka department ditangkatahi sngubha ban but enti ladak jiaru sngubha ban husiar yol ese country kamno wat hapo state Meghalaya ru kini kalong kumsi benta ban pentri kam hok ya ketika car motor vehicle rules khandai spa prapo khandai bat kepala amen ru hak atrik November aja khatpra kabade jong ka rule chispa lai khandai hak ba kinu kiba bu kali lane ki driver kiba kwa banyak kali ki de ban penbiang ya ka driving license lane ki kinu kiba bu ya ki kali la ngala ban ongkum ki maligru idon kam ban penbiang ya ka registration lani ya ka insurance fitness ka permit but kumjuru nada pikwa banya yala deru pihak bandon ya ka driving license ban light na kite kijing sha fine ha ka te ka CMVR kat khandai spa prabu khandai kublai shibun